Kublai pi barok ki paralok para jor ki bapet yang ni program ke jongi hakani klip mat ngia ingu shisha yu blay bawla ai pat sashisen kani galat bengin ya sambat pi ya kasab school program ke jongi bat kamtam bengin ya peliu jing mut ya ktin ke jong blay diswa bengin sedang ni kwa ban pendam ni kli jongi ha jing duai bangan ong ni ba lasbon dan sengop haban duai Tugin duai upa juba beneng session pat try wan hajan jong me kene ka clip mat kebening kong so ben aingu ya me namare ke jing ya ke jing bas bun ke jong me ya ke jing kirku ke jong me ke jim ke jongi ablay ne kapor so bengin pule bat puson bat plu jong mut ya tin ke bakhoj ke jong me ngaduai ba men dong kat lang bat ngi men ai ngi ke jing start bat ke jing champang bang la ban so tho ya ke jing mut pada ke jingkran ke jong mai hangi lang ba kene ke kling ba kini tin ke bangin sapule ablai kublai shibun atrai ke jing yasngau ke jong mi ke jing duai ke jongi kini baro ang duai ha kerteng khun di Jesus Christ amen amen te ngin ya chaprang ngin pet ya kalendong ke basipau ka kran chapang kalenti ke jing shisha bat ke jing im kadkhot spelendet lashim na yonis kalendong ke beningkong kadkhot ke bakat pra ka ongkum ni dan manoru balayo iya ublay menoru utau kun bala kamarway ubalong hakasadem ukpa uhi ulapen pau ya u te pila bani ini ha gospel jong yonis lapin ya benta hakisau benta ki bakongsan ka jing lamprang kat kum bala shem yonis kalonong ke beningkong kidkhot iwe hadu kat pra ka kitab jangki dak pila bini ha ka lenong ka beningkong nang ta ka kidkhot kat khandai teter nang ta ka jing penkut la shem la yonis ka lenong ka bakat lai yeki ki ban sajia bat kum jo yonis ka lenong ka art huai ru ka kren ya ka jo ti hang ni pinyo i ba uji suhi ula pen i de ki dak de ki kam ki jong u ban pen sai ki brebu de khon jong u pa wala kataru ki breu kim la ban ngau thu ka ba kham ngau tandat kalong ha kinyo tli ki ba kongsan ya ka ba u ngalong kani ka tin la pen he ki dak ban ngalong ki breu hang ni kla de ben sung thu bo dei shisha khon jo blai dei uta bo blai ula pa u na beneng but hang ni har kitab jong yonis ngila ben i yakini ki kinten ki balapin ya soalang kini kilong ukpu jong ka jing im ka jing shai jong ka perthai ka jing khang unong ap lang brot babha ka jing mi ipat bat ka jing im kalenti ka jing shisha bat ka jing im bat udeng so wan ba shisha te pila ni hang ni kini kila kedau shai ba shisha ujisu udei ukhon jong ublay te hakani kalendong menta kata yo ngin ya kren shapang ka jing tmu jong ka jing kren ai kublay bat da ka basdang da ka jingja ka ba don kam ka ba ujisu la le da ka ba ula sat ya laki kijat jong ki senran ki jong u bat hang niru wong ngalong te ngin ya chakasi ka beningkong bat ka ong hang ni ngala ai happy kanuksa ujisu ulapen i kanuksa ye ki senran ujisu kat kum ka jing batai hang ni ula kren ye ki shapang galawe ke e ga banja yo ki senran pat kimla ban ngau thu kim pat don ka ta jing so thu kidang don jing artatin te ka jing tho ka bo nuksa ya ka ban sri ye mi ka jing ai kublai umon sa ka Deuteronomy ha ka testament ka barim ka pen ishai pin puling ngim don pon puling menta pin lap ha ka kitab u Genesis kot Genesis sau punyo hadu sau khandai kalendong kini kalendong ki kren shpangata te pin iru ya ka jing tha u David yo Solomon ru kidon ki jing ya dei ki jing ya so te hang ni hakani kitab jong Yohanes ujisu upentingan ni kisenran shwa un leit no
Ula ong ye ki ula kular ba ladangan let nyo ngan pak bujeli da umensim ujonga. Kim la men sngu tu we ta mensim jonga ben pak bujeli ki haga jinglong breu ki ang on sawan seda we pat kon. Te hang ni ujisu ukren shapang umensim makoi. Hendai kini kisinran kim sngo pepang kamut ayu ken bu ujisu ukren balai unit nyo balai un I yengi kum ki un swet. Kirangli ki sngo sangsot ba ken yeladi. Ulai tu lupa bai ki jing sngo si ken wan. Bat ki jing ki jing jenjar ken wan. Ulai ong ki senran jo u wat kuslai. Ngan sapa u mensim ujonga happy. Baru ong ye ki ru u kentu ye ki baru ong to yai ne scam. Wat num shepting. Wat num kenranden. Te hakito ki benta jong ka perthai haki sngi jong jisu ki breu ki pong ki sandal. Bat pinyo I ba dan juti haki ki por kumba don mengi menta juti sop. Ki pong ki sandal ki yat. Te ki jat jong ki jat klia, ki pum pum. Uji suru upen I katakan uksa. Te u kwa ru ye ki senran ki jong u bikin long. Kata jo jeng long kumba uji su ula pen I ki. Uji su uklem kwa beki kin syakri ya u. Hendai uji su syakri ya ki. Haka por beki tangan u besar ya ki. Ki bon ki jing tu kana haka Bible kumno uji su besar ki senran. Teng ki dom uji su ki ong kat ningi ya pen bon kam ya di tangka bam ring im yo bam. Uji su ot kuslai. Kan besar. Te bero ki lingo. Haga jing lingo jong kiru kim pat sngu tu ba shisha uji su de kon jong blai. Te pila meni I hang niru ba uji su ken ma haga tu por u Petros u keli jing keli uji su. Ba uji su ong yu Petros blai mi artatin. Hatu mim don kata jinget ba ngan don bet bat me. Te wala kat taru uji u Petros u kentan em uji su. Ulen ne em uji su. Shua uji su unsha penyap. Hendai u blai uji su ong nganum I no eme wat kita ki kep ken wan. Te hang ni PI ba uji su shisha ula pen I de ki dak. Ye ki senran wat ki breu ki bebot ya uru. Ki breu ru ki dang don hi jing artatin kumno. Hendai uji su ula pen I takon uksai ki breu ki senran bekin bot. Wat la taru ki dang don hi jing artatin haki. Temen tangin ya lech ka singi ka baar bat hang ni ka keren syapang da shisha ngan wan. Da shisha ngan wan. Tingan ong I ba Benezer bin sngob haban pensyai ye kani ka mat pedeng hang ni. Hakani ka si ka baar ka mat pedeng galong da shisha ngan wan. Da shisha ngan wan. Uji su ong I sindan da shisha ngan wan. Lada pi pet ya ga Bible jong pi ha uyonis kat saw galonong ka kot ka ba nangkong hadok ka balai hang to ka ong uji su ong I sindan jong u. Wat ki kuslai na ka dot note jong pi. To nget pi ha ublai to nget pi hangaro. Haka yeng ukpa jonga don bon ki pulit chong ne lamda kumta ngan layato hapi. Naba ngan sa lek no ban pen krek ka jaka ya pi. Onda nga la lek no bat nga la pen krek ya pi ka jaka ngan wan pat bat ngan shimti ya pi haladehi ba haka ba ngalong mga piru pila balong mapi. Ladangi pet ya gini kita kot. Hang ni ka kani ka lanong sebat skol ka bo jingkan li hang ni. Haka ka nong rimba ujisu ukuran yakini ki kenten. Balai ujisu ukuran yakini ki kenten. Balai ong yaki sendan jung wat ki kuslai. Lada pi pai ki Bible jung pi ha uyonis kat lai. Kalnong ka bakat lai. Haka ba kut jong une uyonis kat lai. Ujisu ong ba un selek no. Ha uyonis kat lai kalnong dekat ka ba lai paulai kumnu ong hang to. Ong ko ki kon hep shibit arbit ngan don lem bat pi pinyawat yang nga kumba nga la ong ru hakita ki jiu kumtangan ong mata hapi syakabangan leit mga pi pimla banyawan uji suku ong ki hang nei ba un leit no bat shigata ka jaka ba un leit ki kimla banyawan but kani ka penmi
kapan mi jong u Petros ban keli sepang ba shano u Jisu unlait. U Petros ula keli u Jisu shano u kenrat jong u unlait no. Kisenran kim shemla snyau tho ba u Jisu ukren sepang kejing yap jong u kejing ipat jong u bat kejing kiu jong u. Nyo i hang ni ba u Jisu ula ukren sepang kejing yap jong u bat kejing ipat jong u bat kejing lait no jong u shabenang. But haba u Jisu u yatho iki sepang gane. U Jisu utip lepa ba kisenran ke jong u kinsa artatin kinsa dok mensen kan pendok mensen iki bat kinsa artatin u Jisu ula ya don bat ki man kapor ula don bat ki man kesngi bat ki la yo i ki kambak jong u Jisu kila tip ha ya u Jisu bat lada u Jisu unlai ngangai skem manga bat mapiro ni nginda artatin ngin sa kuslai uni ubriu uba yengi uni ubriu uba let lut na bata jongi uba chishaingi unlet na uni no ingi kumnung in long mata ngila jubo di umanta un no ingi lada kiba kiba ton jong pi kin no pi kin ong ngan let no shigawe gari kumnung in long ngin kuslai kajo kan long igi ki sanran jong Jisu nagata gadaw u Jisu umkwa igi sanran jong u bakin kuslai ukwa yaki sanran jong u bakin tip ba u Jisu ba u blai u yaki bat la da u lait bat la da u haban lait no un don bat baki ba u pa yu mensin bakot bat u ta u mensin bakot jong u Jisu un don bat ki un ai bor ki nagata ka da u Jisu ang hang ni wat ki kuslai naka do no jong pi to nget pi ha u blai to nget pi hangaru ha ka yeng upa jonga don bon ki pulit chong ne lamda kumta ngala yatho happy naba ngan selek no ban krek kajaka yapi u Jisu u ong nga anda ngala lek no ngan wan bat ngan simti yapi halade ka ka tendrai kejing sneu scam ha kata kejing kular balai ki sendran ki dai ban sneu scam ha kata kejing kular kejong u Jisu kadau ba kadai ba bon nangi ngimut ba u Jisu ong ba yakini kenten kibabon ki ong ba kadai kajing pendep ya kajing ya thot lopa ngin sel scam namar ba la dep thot lopa ha ga Bible tekan urlong bait mdai tangi kata lada ngipet ya kajing yap kajong Jisu u yap nambata kajongi un yap nambata namar ba un ukwa yangi bangin poi shebeneng bat lada u Jisu yap tangim la ban po shebeneng but kajing yap kajong u Jisu kamut ba un sa one pai no shani sik bertai ba un rong no ingi shebeneng but kan mentoy ayu ya u Jisu ba un yap lada wan shu ban rong yangi haga jingwan ka ba arsen ka jongu nagata ka daw u Jisu ong yagi sendran wat ki kuslai but ngin la ban shanya ya kata ngin la ban sneu scam ya kata ga jingkular ka jong u Jisu nambar ba haba u Jisu ukran urlong ba ya ka namar ba udai ublai ubam jukla nagata ka daw haba u Jisu ong wat ki kuslai ngimdai ban ki kuslai kumba kini ki sendran ke jong Jisu u ai sen yaki kaju u Jisu ai sen hangi kat bagi rang up ya jingwan arsin ke jong u Jisu wat ki kuslai wala da gisneu ba along baslam handai u Jisu unwan hakapor ka babiang ku blesibon ta ku blesibon ba Ebenezer ngasarai pila pen shayengi ya ka ta kentin ba u Jisu ang ngan cawan sisa ba usyukular kai ndai udah mut hi ka jingkular ka jong udah mut si sabak unsa wanti ka kamram jungi gibriu kadai bangin imhok bangin yad hok bat bangin ap si shay ka jingwan jong Jisu kumba ulakular yakisandran jong uswa bon lech bening timentangin ne chuka singi ka balai bat kani ko ong nga ubalong kata galenti ka jing sisa bat ka jing imde tingan ong i balas bon ban ngobhaban pensay ya gani kamat kamut ayu haba u Jisu ong hadai ka lenti ka jing sisa bat ka jing im boleh subon ma'am ta ngai kasi ka balai ka kamar peneng ka ong komne ngau belong ka lenti ka jing sisa bat ka jing im de laneng lam ong u Jisu udai ka lenti ka jing sisa bat ka jing im de ta hang ne
Thomas ha Yohanes nong ka ba khat sao khot ka ba sao do ka ba nreu don ka jingkali Thomas ukuli o Jesu da ka ba ong kumne ko try Thomas ong ko try ngimtip sya amen salet kumno te ngila bantip ya kata galenti kane ka de ka jingkali jong Thomas ya Jesu ka jingkali jong Thomas ka long ka ba syong nia kala ban lang ro hangi la dang ngimtip sya no bon le te kumno hi ngintip bau dai kata galenti dai te Jesu hang ne ujubab ya ne ka jingkali jong Thomas da ka ba ngini pai sha how Yohanes nong ka ba nreu ong kom ne Yohanes nong ba kat sao khot ka ba nreu ka ong kom ne Jesu ya thu ha nga ubalong kata kalenti bat ka jingisha bat ka jing imde omdon bawan ha ku pa nreu tang danga kane de ka jing jubab ko jong Jesu ya Thomas kalenti sya okpa di tang da Jesu ha ka jinglam prang Yohanes nong ka ban kong khot ka ban kong do ko bat khra ka itu ingi spang ka jingin dai ka bajan ha pedeng jong uktin Jesu Christ bat ukpa lapan paujur hangne ka krenengi bat ka ongru ba ulong ma uba ublay ubalong ublay tang ma marway ubalong marway uba lapan long ya ukpa bantip ha kana ka khot ngila arban yo ha kaktin Greek ka ong exi jomai kamut ban batai benya batai ya ka jingmut dan pen pau tingi yo ya kana kaktin na kentin exegesis ka baden kaktin Greek hi ka bamut ban pen pau shabar kamut ban pen pau shabar ya ka jingmut kum tau Jesus Christ ulong ka jingi dai sya okupa ubalong unong batai benya ne unong batai jingmut ya okupa sya ka perthai balahap no namar kata Jesu ulong kalenti sya okupa klem mauhi ngimlong ngilong ki bombiang ka jing sampang ngila arban pai dalang pule Yohanes nong ka ba khat sao khot ba nyau do ka ba khat wai ka jing keling ne ka ong kumno Jesu pensai ya ka jing bom song thu jong uplip ngi isa wai pat uplip ru song thu ya ka jingmut jong Jesu hang ne tagin pule Yohanes nong ka ba khat sao khot ka ba nyau hadu ka ba khat wai ka ong kum ne lada pila itu ya nga pinda itu ya kupa jong aru henry nadu menta pi itu ya bat pila yu i ya upilip ong ha ko try to pin i ya uta kupa hangi te ka biang yangi Jesu te ulai itu ha ngala long slam kata bat pi bat mempat la itu ya nga ko pilip uang jar belai i ya nga ulai i ya uta kupa kumno ba me ong mame to pin i ya uta kupa yangi mem nget banga ngalong ha kupa bat uta kupa hanga kita kitin ya ki banga kren manga happy ngam kren nalade henry uta kupa ubasyong ne hanga uhi ule ya ki jingle jong to nget yanga bangalong ha kupa bat uta kupa hanga lamda kumta to nget yanga tena ka benta ki jingle jongi ki jingle hi kane ka de ka jing pensai ne ka jing jubab ka jong Jesu ya Philip Jesu hangne i ulama ya ka jing tuna jong Jesu phang jong Philip bat lapan pau balada ulayo i ya pilayo i ya kupa kita de ka jing jubab ka jong Jesu ya Philip habo Philip layo i Jesu kamot ulayo i ya kuparu nama kata kalong ka basyai bo Jesu ulong kalenti sya ublay klem mau kalenti kalong ka badum bat ka bom tikna ulong ka jingsai ka bapensai ya kalenti sya ublay omdan da ka wai pat kalenti ngila araban pe syuk ban pensai syuk yang ngila ban pule ha syakikam ki apostol nong ka ba sao de khot ka ba khandai ka ba spau bat ka ba khat ar tangini pule lang kikam ki apostol nong ka ba sao khot ka ba khandai ka ba spau bat ka ba khat ar ka ong kum ne kadai sepang ka jingkli ki ka sepang ka jingkli
ha u Petrus bat Yohanes ki keli ki breung ni keli u ba ki yu i kata ke kampla ke ba u Petrus bat Yohanes ke le ke ba ki pen kia ya u badko dai te hang ne ki keli da ka bar ayu lane da ka kerteng ayu pilale ya ka te Petrus ula jawab onda kum tau Petrus ubala dap mense makhoj ula ong haki ko pi kinong sensar jong pait lang bat kita men basan lada un kli yit yangi hakane ka singi sapang kata ka kamba bha ya uta ubreu berko kumno la pen khia yu to tip ba phi baro bat upai lang Israel baro bada ka kerteng u Jisu Kris u Nazaret ya bala sanar pna mapi hi ya ba ublei ula pen mipat na kibayap da utaken une u yang hangne hakmat jongpi ubala khia kran gabakat ar bat omdon ka jing penim hano ha weipat nama omdon ka weipat ka kerteng hapok ka beneng ya ka bala ai ha pedeng kibreu da ka badai ba on penim yangi kane ka pen isai kaya tu isai ngi ba omdon da keno pat ka kerteng lane omdon da keno pat ka lenti ban yo ban lek sabneng lane ban yo kata ka jing bam jukut hendai ditang na u Jisu hi kum u Philip bat kum u Thomas hak to ki kli ka jing jobab ko jong Jisu ka dai ma u hi badai ka lenti kum ta manga bat ma phiru yimdai ban sngau artatin na ban sngau phla yo la se badan da ka wei pat ka lenti ka lenti ka ban lek sabneng bat ka lenti ka jing sai ka lenti dai u Jisu ada nginget hau Jisu ngila nget yo pa jong u blai ba benang ngila yu iru yo blai lada ngila itu yo Jisu kat bang dang im ban ya janti tengin ya but ya kelenti ke jing hikai jong Jisu bat tengin pen kraw bat pen klan kata ke jinget jong i kum Kristan bang nget yo Jisu ngila nget ru yo pa ba benang Jisu hi dai ulenti bat Jisu dai ke jing sai ke jong i ngam dan da ka wei pat ku blai sibon bat hakasi ke basan ngin sai kren kan dan susu ke jing sai sepang kata ke jing sha